Ka Regional Democratic Alliance, RDA, ka kynhun ïatreilang hapdeng ka UDP bad HSPDP na ka bynta ban ïakhun election MP Lok Sabha. Ha ka 15 tarik Lber ka la lum ïa ka jingïalang ha phyllaw ophis treikam ka seng United Democratic Party ha Mairang na ka bynta ban phylliew jingmut lang ban kyrshan tyngeh ïa u Bah Robert June Kharjahrin, u kyrtong ba kine ki ar seng ki ïa pynïeng. Ha kane ka jingïalang ba la pynïaid da u Bah Metbah Lyngdoh, President ka UDP, uba long ruh u Chairman jong ka RDA, la don lang u Bah Jambor War, MDC, UDP na Mawthadraishan, ka Kong Badariti Lyngdoh Nonglait, President seng kynthei HSPDP, ki nongkitkam jong ki ar seng bad ki paidbah kiba ju kyrshan ïa ka UDP bad HSPDP ha ki election ba la dep. U Bah Robert June haba kren ha kane ka jingïalang u la pynpaw ba ka jylla kan sa mad bun ki jingeh lada ki paidbah ki bakla ban jied ïa ki MP bad kawei ka daw ka long ba ka SSA program kan sa kut noh. Lada pynkut noh ïa ka SSA program, bun bah ki skul ha kylleng ka jylla kin ym lah shuh ban thung nonghikai SSA namar ka sorkar India ka la pynduna ïa ka mang pisa na ka bynta kine ki skul. Kumjuh ruh ka pule puthi ha ki skul rit kiba don ha kylleng ka jylla kin hiar arsut, ka ban ktah ruh ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Kumta u la kyrpad bad kyntu ïa ki paidbah ban peit jngai ban jied ïa ki MP kiban ïakhun bad ïada ïa ka jaitbynriew. Te kum kita, hato ngi dang ai, hato ka long ïa ngi ba dang ai bor shuh shuh ïa ki? Mynta lei ha Assam ruh ym don shuh, ha Meghalaya ruh ym don shuh, bad la thikna ha sorkar India ruh kin ym don. Kita ki seng ri thor kiba la shait wan na ka por sha ka por. Ngi la shait kren ba ngi donkam noh ïa kata ka separate cadre. Kam long shuh kane ka jingdon jong ka joint cadre jong ki IAS, ki IFS, ki IPS hapdeng ka Meghalaya bad Assam. Ki kam ki jam ki la sahkut, ki lad pynroi ki la suki. Ka jingwanrah ïa ki government program ki la suki, ka nang ïaid ka por na kawei ka por sha kawei ka por. Kita ki jingangnud, kita ki jingthrang ruh ki shu sahkut noh. Dang ha kine ki sngi phi ïohi ba kawei na ki jingeh kiba ma ngi kum ka jylla ngim sa ïakynduh ha kine ki sngi ki snem. Lada ngi bakla ban jied ïa ki MP ka long ba ka SSA program la jong. Bun bah ki skul ha thaiñ Mawkyrwat bad ha kylleng jong ka Meghalaya kim shym la ïoh shuh ban thung ïa kita ki nonghikai SSA ha ki skul ki jong ngi. Na ka daw ba kata ka sorkar India ka shortcut noh lane ka pynduna noh ïa kata ka jingmang tyngka sha kine ki skul. Jan man u snem ki pynduna kata ka mang tyngka jong ka sorkar India sha ki SSA skul. Te ki spah tylli ki skul kim lah shuh ban thung ïa kita ki nonghikai mynta. Hato lada jia ba ka sorkar India ka pynsangeh ïa kane ka program, kaei kaban jia ïa ka pule ka puthi ha ka jylla ka jong ngi? Ki la leh aïu kita ki MP na bynta kane? Ngim khlem shym la ïohi ba ki la leh ïa. Dang ha kine ki khyndiat snem iba jam, iba dei u MDC i tip kam bha ba ka la don kata ka jingtyrwa jong ka sorkar India ban pynkylla noh ïa kata ka Sixth Schedule, ban bujli noh ïa kita ki dorbar shnong bad ki dorbar trai ri da kita ki village council bad ki town council. Ka mut ym don dorbar shnong shuh, kan wan noh kita ki village council. Kaei kita ki village council? Hana yn phiah shnong kumba phiah constituency MLA, MDC. Kheiñ katno ngut ki nongshong shnong ki don? Lada dei phiah shnong mar shi hajar, kheiñ mar shi hajar sa phiah ïa kita ki shnong. Ngi la ïeng ban pyrshah. Bad ka nongrim ka jong ngi ba ngi la ïeng ban pyrshah kum ki seng bhalang, kum ki political party, kum ki MDC bad kum MLA ha ka jingtreilang baroh ha tu ka por ngi ong ba ngi don ïa kita ki dorbar trai ri ka jong ngi, ngi don ïa kita ka riti ka dustur ka jong ngi, wat nym bujli ïa ki, pynneh pynsah ïa ki kumba ki long. Pyrkhat ma phi para ri, ngi la lait na kata ka jingwanrah ïa ki panchayat ha ki shnong ki thaw ki jong ngi, ka long halor ka nongrim ba ngi don ïa ki dorbar trai ri ki jong ngi, ba ngim shym la pynlong ïa ki. Kumba ong, kumba da mynne ba ïa ka jaitbynriew ka jong ngi la burom bad la ithuh kyrpang. Ngi ong ruh ba ngi long kiba kyrpang namar ba ngi shim jait na kmie. Lada ngi bakla jied mynta, ngi kum phah da uwei u kyrtong uba shim jait sha u kpa, dang don shuh hi ki ban burom ïa kita ki riti dustur ki jong ngi. Dang nud hi ban ong ban pynneh pynsah Wat nym wanrah ïa kita ki aiñ khlah ki jong phi sha ka jaitbynriew ka jong ngi. Namar ba ngin don ïa ka riti ka dustur kaba kyrpang. Da jubab u Prime Minister kata ka por, namar wat me ruh mem shym burom shuh ïa ka riti la jong, kumno ngin burom sa ma ngi. Dang lah sha uwi ban ïakren, dang don jingmut. Ngam beiñ ïa kata ka jingai jait ka jong ki. Ki la kop ba ym don ba lah ban khang. Hynrei nga tip shai ba lada jia ba u Governor u sign ïa ka clan bill ïa kaba ka District Council ka la shna, yn khang ïa kata. Te hynrei haei ka burom, haei ka ijot jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Ki riti dustur ki jong ngi, ki dorbar trai ri ki jong ngi para ri. Ki long kumne kumba ngi long, bad ngim dei ban klet ïa ka thymmei bad ka history jong ki ka long. Jan baroh ki hima, ki it ki hima la seng da ki kur. Khlem ki kur ngim lah ban mutdur ïa ka jinglong ka jingman, ki riti ki dustur ha ka jylla ka jong ngi. To ngin ïa shim nuksa ïa ka hima Nongkhlaw. Mynta ïa ka jait ka khong na bakla ka wan na ka jait Syiemlieh. Lada i khun jong i Syiem ba mynta i shim jait ha lade, in ïa knieh ïa ka khet Syiem bad ki khun pyrsa jong u long kumno? Dang ïaid beit ka synshar khadar. Kine ki myntri ki lyngdoh kiba mih khmat na ki kur bad kine jaka ha ki hima Nongkhlaw. Kin ïa knieh jait, kin ïa knieh kyrdan myntri, ka long kumno? Ka nang ïaid beit ka synshar khadar. Lada la jot ka hima, la jot ki raid, lada la jot ki raid, la jot ki shnong, lada la jot ki shnong, la jot ki dorbar kur, bad hangta ka jaitbynriew ka jong ngi kan hap ha madan. Kata ka dei ka jingshisha. Na ka daw ngi ïeng halor kata ka nongrim kaba ong ba ngi donkam ïa ka Sixth Schedule kaba khlaiñ, ngi donkam ïa ka District Council kaba khlaiñ, khnang ba ki dorbar trai ri ki jong ngi, ki kur, ki shnong, ki dorbar raid bad ki dorbar hima ki jong ngi kin long kiba khlaiñ. Ngi kum ka RDA para ri, ngi tyrwa sha paidbah ba ngim ïeng halor kata ka nongrim ban bujli noh ïa ka Sixth Schedule bad ïa ka District Council. Ngi ïeng ban pynkhlaiñ, ban pynjanai bad ban pynbha ïa ka. Ngi ïeng halor ka nongrim jong u Maieit Hoping uba ong pynbeit noh ïa ka para 12AA, khnang ba kita ki District Council bad ki Sixth Schedule ki jong ngi ki long kiba khlaiñ bor bad kiba biang ka bor. Wat nym peit sha nga kum u briew, kum u briew ngam lah ban len, ngan don shibun jong ki jingduna. Kum u nongïalam seng bhalang ngin ym lah lait ïa ka jingïatyngkhuh bad ka sorkar, ïa ka jingïatyngkhuh bad ki MLA bad ki MDC. La 20 snem nga la don ki seng bhalang, ki la don ki bun ki jingbha, ngin ym lah ban len bad ki don ruh katto katne ki jingduna. Te hynrei pynshong nongrim ïa ki mat ki jura kiba nga ngan sa kren ha ka dorbar ba parliament, nai pynshong nongrim ïa ki jingduna ki jong nga, ka jingïaid kynti ki jong nga. Nga don la ki jong ki jingduna, hynrei nga ainguh ïa U Blei ruh ba u ai ïa shibun ki jingbha ban ngan pyndonkam ïa kata ka jingbha kaba U Blei Trai Kynrad u la ai ïa nga ban ïasaid na bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, ban ïasaid na bynta kiei kiei kiba bha. Ka bynta kaba ar kaba nga kwah ban pynshai.